Prolog bat para bangai beje nangkong ngap liang borom yo blay man sngap ban yo skeu be ya kan jikai niam jingen kan step kebaan ngap liang borom i pipa ro bakloi para bor ban sngap ya kan jikai niam man ka sinangkong jong kata yo tenaka mar kata ban bun ketien tongen sedang ka jiduai ban khot yo blay ku bang liang borom yo ban don rekat ban ngi kur khoi jikai niam jongi Haga kerteng kupa baru kon baman se bakot amen ngai ngu i meblei nam ta kan sin kong jong ta yo biang kasin kong ka bachai ba ka bapranai basai kasin kong jong ka stang biang jengi ka ta yo jong jong bon kam jengi ku blei bon blei mala kar khu yang ni ki ne ki riu banai pradap pa man ta ngla poi chao banai ban yo pa me blei kar khu ka ni ka jing hi kai niam jengi ka step kar khu yang i basrap kar khu yang ibe yo benta ai ngi yo benta da ki jing mentoi par khu yang i teble me no bai kai yang i subai kai no po ai ngi ni kai nang ba kan si kai ni ngi yo chi kar khu pana em ba em hala ka sni ki pa ni ki ne dau chris try jongi amen te hadin ka to ka jipule nga kwa an pambo da ki no blai par halo ki no blai para banget nga kwa ban ai chi kai ni am ya de ba ngi ki brio ha ka ne ji im pathe chong basa ka jongi Na gospel jong Markus kelanong kebenangkong lai pusan hadu kebalai kependai. Endau laki dang step perengap Jesu lami na ying bat ulalek caka-caka kenja banduai. Usimon bat kilok jong u kilalek wat yu u. Haba kila chem yu u kila ong baro kiawat yame. Henrev Jesu la pai ktien. Ni day ban lek chaki way pat ki chnong ba mar khap nga day panyalap hakiru amar ngalawan na kabenta kane kum taw la lek keleng Galilea udaya lap hakisinakok bat ulabe no yakiksoy ka gospel jong utrai ka jingero ya me ko Chris Paralok bat para bangai biye. Nakwa ban aji kainnya makanya ke step nakato gospel bangadang sepuluh yepi na gospel jong Markus kelanong ke benangkong lai pesan hadu lai bakandai. Ke gospel ke basel tenat. Susu dang yalap ikiwe ki breu ki wan su bat lui bagi breu ke yo jimentoy ka jingalap ki kainnya jong. Susu mohon tabonai kai tang yeketo. Wang ada belet saweru ya karu ya kiru ngade banyalap na malapha ya nga nakbenta kata nakani ngayo ko ik sembo ci perkat ka bangakwa banikai yala de ye pipan pasat ik sembo ci perkat para bangen ke ba ci sule ka de kane ci sula wan sa nek perthe nakbenta ban ai ci mentoy ye ki we pat paki we kin yo ci mentoy nakajeng don ju pat nakajikai Kabang yasau mantan nak kajing pule, si saulawan selik perthe pan ai cimentoy ki wepan. Ulu sau tu sai kedar bangadon hanek perthe na kabenta ki we baki we kin yo cimentoy. Tele yalap ki yasau ong lebek soy, uli kai niam ki we ki gospel, opsajai ki brio, ulo be ya ki nikitai bakhang la ki bre ban long ki bre babha ki khot ki kre pan koi bapang bat pan imwat ya ki balayap kumbangi sel na gospel jo Matius nong kandai kat pra ter sepang ke pan im Jesui ka khon Jairus Jesuan ka wei ka thong ka ba chai kadar ka thong ka de kane na de na ka benta ki we pakajim don chang na perthe usa tang lai polais na me kalau ban ai jimen to ya ki briu bat akabakadu ang adon hangane ban ai toy perthe baro ka we lalong Jesu ka nong pen im unong ai jimen toy ki we pat te kum no para bangen ulong ka jimen toy ki we pat nang kong chwa bon along ka jimen toy ki we pat yo i ya ke jidon kam jong ki briu bade bandon mano banyarap ya ki pan im ka jing im babha uyo i tanama yo i to wan chlik perthe
ulah lek ki kam ong mentan ulah lap yaki panong ki briu babaha pan yo jimanto ni jialap chu lei kai niam yaki ulah pen ko yaki bapang ulah bek soy ulah pen imwat ya ki bayam te ulah wan seperti pan ai chung im klik kumbau la ong ha gospel jong Yohanes chipeu ngalawan ba pindup yo chung im lagi oi kata ku mai pan ngalawan ba pindup yo chung mentoy ngadon hang ne ba pin yo chung mentoy ngadon hang ne ba ngan long ka chung mentoy ya pi te so tenat pasibun ki kam ka ba Jesu le thang ban ai chung mentoy ki wei pat Pikan mau ke gospel Matius na arpel pra. Ngawan hane man cha sakri, ngawan ma sakri pi, pa penyo aja mentoy. Sap. Penyo aja mentoy. Perkat ya dia perkat iki we. Pa ka ci perkat iki we kalau kamtam ka ci yap halor ka ting pena. Pan spa ek partai pe. Nang no penyo kum kane ka sim, kum kane ka jinglong pangade na ka benta ki we. Pangan ai jing imnya ki we. Ni pula Jesu tu gospel jong Yohanes ka bangila sot bon sen pat ngam la hi na ktien jong blai ka gospel jong Yohanes nong kha lai kha sao kha san ha pa Jesu chau bon cha chitom chayam nek parthe u bam khawa bek sanran u sim ka da bor ba ka towel sai ka chat jong ki par pek ngapi kha ngau kon ra no hi kai ma sa ye pi ma kwa bangan long ka jiman to ye pi Kajing saya kecat ya ki beriu akor kuam perkhat ka to po dai tang ki merau dai tang sakri kan sat yo kon rat re mo hukum kon rat sat tak ai kane ka long pun ai chi man toy ki kam phla ba pun roi ki kpu kam phla ba pun roi ki kpu ko long ban ai chi man toy ki beriu pa ki sul ai chi man toy ya ki beriu akan dipertat ar banta panang kong kajing imensi Kabar kajing imbakan jado, ni kan mau bon sin nak kajing tok berkuat, kum nu Jesu bek sud, kan mau kata ka gospel jong Matius ana bukan dai, iwe ter du kan dai, tu beriu bepang, ki beriu gerai ulah jeng tiak, utang si itu bepang kon lama pergi pop jong pi, kabamut, aja metua cah yunu beriu kajing imensin, ada kata apa pun kau kajing imbakan jado. Jesu lawan sini percaya pan aja mentoy atali kiji mentoy hakat ko po bodong im komu beriu pad komu bele aja mentoy bakan jado aja mentoy bakan jam semi ki pra beriu bad hakan ka juk ka ni ka ju Jesu le kam pernah bangin ko nyen kia Jesu ai ni kiji bam bakan jam sem ubu ikinyau tali ki sakramen dan ong tang chicken tin na ka sakramen Eucharis pikan ma ko gospel jo Matius na apen riu sip bad bam kan ka do jena apidup yo jing im tapi boleh gospel jong Yohanes apa kan bun sen kalau kepu ka jing im kawan hang ne ban ai jing im ya pi ka bamut kawan hang ne ban ai jing to ya pi para nang he para lok kan mau ka jing im jong ni hang ne partai kam de jing im la de ka de nak banta ki we pa ki we kin yo jing to na ni paling gede ban yo gede ban long ka jing to ki we ka de ka sandur ju play hi to bu tha yang ni pan imbar ki we nas tangi ka im jangan na yeng na san jong ime pa jong ha nata ngi kimi pa ba ki khoni ki jong ni panya long ka man toy we ye we la ki briu ki berkat ikane bangadon hang ne ban ai man toy ki we kimi kita ka ji ania kimi kita ka ji pa ji pra ngade na mata joki balada ki to ki we pan badan ngai ki berkat kum jo kam don kata ka ji bon ktin bi bagi klet pangadon hane plan nak benta ke sementoi ki we atha ngi lamang ngi pakatong ka de na mai ngi pan le ayu paki we ken im ki we ken pora pakin yo jing im ba ama jongi atha ngi panyarap ikitu ki bri ba im ban ngi ki bri ba im ban ngi kinyarap ngi bat ka bagado ngan ken kot ha be de bakan ne ka de pakin te ki we pan ngi ta na ka perthai panyate ambanya pra banya penjot tak jilang kot jengmot jengi tak jemang sautu jengi kita hang ne tengi sautu bakla ia penjot ia pempera lah yang asam lah haka imlang salang lah kenhun lah hakari lah kastit kam der kumta bro tha yang ni ada baru kita kan ka thong Yesus dan kan ka thong
kita mereka tahu kata orang ni ban aja mentoi kiwe, orang ni ban teh kiwe, orang ni ban ajing im kiwe kita ban yo ajing im nanga, kiwe dia ban yo ajing mentoi nanga, tengin salah baru. Tem, aki bentang yang long kaji mentoi kiwe kaji kali kebobot. Ni cibat, para cibat, balik ngong kumne para cibat, tara ulok perkalok. Hakaji kenduk benangkong joki, ki padan kon, ki arngut. Kita long kaji mentoi we, ngacong yang kalok ulok ucong yang pangan long kaji mentoi, ulong kaji mentoi. Padai nak kena kadau. Hakaji ti benangkong jong Paulus. Cha ke nong Korin, nong benyau sao. Paulus nai ki arma cikorim. Ongum no. Piu tengah pemde ciu lade, pi ka tengah pemde ciu lade. Pede ya kalok, pede ya ulok. Pakai kata, penyarap, penyate mar kaliang. Kitab Genesis nong baar kalpra. Kitab benangkong juga Bible kong, kamlong babahayu beriu samat we. Tu ai ui ka beriu ko mengitip ke story. Pakai jatuh bu ai ka beriu, pakai nyarap ya tau ulok no centang nyarap de kalau bagi tu ki ai cuman toy tena makata gede banyarap nangkong hayo ke jede simet arngut kebaar nya long ke cuman toy ke be hayo ngasan ngau ke pang de long ke cuman toy ke ngasan ngau ke me de long ke cuman toy ke ngasan niki khon war ki khon red kala cuman toy yang ni kijan ki khon ka phu ka pheng ke ngasan ka kemen tena makata ka pentah ka baar gap long ka cimentoi ki we ai na san ka bangi ki briu ki kai pa long ka cimentoi ki we na ai na san chi kurin chi khon chi kimi chi pa chi kimi chi khon mi na ka ne ka im lang sam lang panang kong jengi ka yin ka san ke sa long ka cimentoi ya ki para briu para majan marpa hakan hun bala ka bala hakan hun pangidon kita laki jong kan hun niam Kajang dan jengah kanu hon niam, kan ni kata kan hon kadang banyu aja mentoi na. Ngambil penuh sulong kata kan hon klem dan yo aja mentoi. Ni ya tung ding barok, kiding jengi, kiding sok nyam tra, sok ping, kini ki beki sok. Teng idan kekenyang mangkaryang. Kajang tung balong rangkat bat ujung tung. Kita mangkariang kibam itu so bakadum dan so juga jap tram dan berbantang ketuka mangkariang. Kapamber ke ketuka mangkariang kampan ben aj mentoi tu ding. Kapam yu. Kapan jad yu. Hadis sistem masna ada pembe pom ya mangkariang. Parasite ikan parai mau tu dia ben mentoi su. Resau mangkarim dia belong tu. Dia belong ke mentoi tu dia benang pu nang ping nang seiso. Alah ni somar ngiki beriu yu ngilong mangkariang. Kalau mangkariang hayi ngasem, kesulong tang uri dekot, ngam aja mentoi ke ngasem, kesulong tang nong bam, kalau sulong tang nong kenyum, mana long tang nong kedai kuti, malong mangkariang. Baik. Dan mak kata, ngaong nakayi ngasem kebaar hakan hur bangadon. Kebalai, ngalong kadai balong kaji mentoi, hakim lang salang. Hakan katau bangadon, parok ke dekot. Jong ke senang ke tahu, jong ke imlang salang, ngide pan sautu, ngide pan long ke jemantoi ya kan ke imlang salang. Tak ada kaya kam senang kam tahu kam imlang salang, kibu ke an ke rul, bangin ayo benta, ngide pan yai lai ke an ke rul, ngide pan yai lai nak rukom im ka senang ke tahu. Tena mak kata kam benta ka babuat ngide pan long ke jemantoi ya ke imlang salang. Kakan ho ai kam salang ke senang ke tahu jangi, ke babuat ke state jangi. Ya ke distrik jangi. Ia dan ke distrik. Pajalong cementoi ya ki weipat ki para sang distrik. Ke distrik ko kejaka ide banyak don hangne pan le khoi ban le bha pan te ke distrik jangi ya ke state jangi ya ke ri jangi. Begitu ke benta ke bangi de ban long ke cementoi. Pan ha perkat ya kane pan ke de ke duty jangi. Ka kamram ke jangi pan ai cementoi ya ki parlo ba emban na ko ba omne ha pan ke armut ha ke yang ke sem ha ke imlang ha ke kan hun bangidon haka state kebangitan, haka distrik kebangitan, haka regioni. Lada baro ngiya perkat komne ngiyo kayeng kesem ke bapuk bapeng. Ngiyo ka imlang salang ke bapuk bapeng ke baroy ke bapar. Ngiyo ka distrik ke baroy ke bapar. Ngiyo ka state ke ri ke baroy bapar. Ngiyo ka ri.
dak ba ong kumne ngam buat bakin ni ki roy dak ba ong kumne kamut nang roy chu ke kini la ya rap ni da bar ki riu chong nong chong snong chong kanu ni zakak so thui gane oi ping yo sha ka dong ka snat ka ri ka roy telama kata ka to ka ri ka snat ka ba ka dong ka snat ka ba roy ni pula ka ji kai jong Paulus bu khoi menengal ong sikit chapang ke jong lo an jong lo sikurim ata ni pulek ti jong Paulus bu khoi hak ti jo chikenong room no khasani waiter ter du lai o pi ka ba kam kra ya ra be ba kam po pi ba kam rispa ya ra be ba kam duk parro le bandon ka jo jing tmu ka jo jing long ta kan hun bang im ka don kata ka ji man toy mar ka liang ka don ka jing ro jing par pasal telan mak ti benang kong jong Paulus sakinong korin nop kandai kar kandai ar pu ar wa ngalong perlo ya baro ngam long merau dia pelong dia merau pa sekri ki weipat ayara ki weipat ka ba du ong par ki baduk ngalong baduk par ki bapom ngalong bapom bale yu ban yo ki bre ban kring ki kna ba ki du bio ci matoi Paulus udah kasi kai pasau tenam Paulus tresetam do imro yam nan do kasi baula you can do jisu Damascus Waktu si Tom dah kerja nyalap jeng wat apa yang kerja cak set patok cak bom jeng dan kawai katong ada belong kerja mentoy ya kerja beliau. But tangga tapi kerja hikai nyalap jeng thok jeng tu siti kalai teli memelak siti bu thok sekinong korin sekinong rom sekinong kalate atiarten beliau thok itu tanpa beliau kerja jeng hikai dah populei ki dah popusan ki dah emeki yo jeng mentoy. Ngong tang Paulus ki apostol ki no buat jong Kristus kat kopot akan ni kajok jong irbun kepada ni kan ni ba itil ka jong im nak benta ki mentoy ki kan hun ba per ba ngong ngada nak kan hun kade bandong ka kan kade bandon ka jong kade bandong ka mentoy kan hun janga ngada na yeng ngam de bandong bom mentoy ngade bandong ba ai mentoy ngam de bandong tong nong bam tong kum nem ta de bandong ka mentoy ba aja im ba man na ka se jangi te kata beliau kerku kerdoa yang ini. Pipet sabdong kemarian. Kita tak beliau thai baru ki aja mentoy. Beliau thai kasih kasai men aja mentoy yang ini. Ubenai menmit. Sai menmit. Ada kadum ke partai jangi. Contoh ubenai kasai aja mentoy. Tetem dan jeng sai ya kadum benai kelak banyak serum sana. Nang tak ai KLR. Beliau ai KLR penyu aja mentoy mangi. Claire kamu don kam jam toy aj matoy ngi ko ka bangi don pek aj matoy ngi da ko ngi sum da ko ngi sat da ko ngi di da ko ngi set da ngi itiu pek aj matoy ngi ko kini ki luom ki wa ngi ki aj matoy ngi ki internet ki luom ki wa ani internet ki luom ki wa aj matoy ngi internet balik ka luom ki luom ki wa pangat ko wan ka air bataman air batasi tang ki po chuti ka aj ki luom ki aj matoy ngi bi ki wa bi tenat kompoliu akhirnya ki wa duit ki wa bangi don ki ai sementoy ngi ki parro pleu tha nak banta ka sementoy jongi pat ni apalong ka sementoy kiru ta ka bangi borom ya ki tabasau si hakani ka jok jongi ila pensniu ka environment lepas ni kan ek saudong jongi papom kolmar ki ding tang kolmar ki ding ti kolmar kandel kim kini ki bakado ke maaji mentoy chu ngi pe matang yam dan ki bun ke ka hap thit ki yati la ka jing bam so tho je ti kama kor le se e ke ni mar kan de bangi don ka ko la pet cha trai nim yo chi ka re ble ai ka pan no ka mentoy ngi ki ke marat ke mareng bangi don ble bala tha e ke marat ke mareng bala tha ki bre tolong kan ran e ke marat ke mareng tolong kan ran ki marat ai chi mentoy ngi kini kis yang bangiri bangidan kam ki penyap beki dek penyap kremakor akar kum kejenon kam jangi kilong pasi mentoy pisau dong boble tau kilong ki mentoy sudah ngam ju perkat kan ne tu chu sim ne ki jeki ki sudah hang to ong pareng take for granted kan ka like bangadon kini ki tiup lan ki ai mentoy ngi ya kan ole ngi ki parabriu ngi de bandong ken ki ba ai mentoy ki wepat Hakasiski ada balong kadang-kadang bal aja matoya pun ke beliau. Kiktin ke bah keren. Saya mentah ke kuli kalong komne. Kum
nongan long ka jmatoi ki wei pat ka ching im cho ngahi ka ching ba ha cho nga ki briu ki i nga te thau briu a jmatoi ngi tungin bu nuksa na kata ka ching im cho ngi ka ching im briu ba bu tha ngi kum ki briu ching long kan thei ching long chang ching long khana ching long rang ba ka ching im ba pet ki briu ngi tangi im ba im mian im akor ta akor ka borom ka ching im jungi ka long ka jmatoi ki wei pat ki pet jungi pet u tau riu dan borom pet ka ta ka riu dan borom pet tau khana pet te khun long ta ba ko mang om ne dang im samara ka ka juk ki ching im jungi kam long chu ki jmatoi ki wei pat le kham na ko ka ka jong ka ching im par ki bi i ngi ru isang sot bani i ngi ka ching im jungi kam long kum ba ka de pandong kamar kum nong long ka jmatoi ki wei pat ki kam bangile ki kampangile yana de ki kampangile hayeng ki kampangile haka imlang salang akan hon bangadan kito paro kino ke mentoi na aj mentoi ke ingersam kiro dekat juga ingersam kan aj mentoi ke bai pate ka cycling ong kin pareng kaya rawan raw ka ji mentoi tapi ke kam ke jam tadi nak ni ka daw para bangai ngap le bha ki kam ke jam jongi ki kampangile ban le ki kaman sim jongi meneng ong ki sula आज में तो ये आर्ट लिख जी में तो कामर काम जामन सेम नहीं कि काम पंगिले कामन सेम जंगी मलिन करे कसु ट्राई इतना बे की ब्रेव के बे छी मने के रा की क्वालिटी मने के रा के बाइबल के का बा छी मने मी ई की कमेंट की ताई क्रिश्चियन की ताई के नंग बोट ब्ले की काम पंगिले वन द वाई ब्ले की काम पंगिले के पंगिले काम जब बमार वे जंगी काम बे दे पर की वे पात काम ले बा या की nama kilo jmentoi ngatai ka me kam ki briu ki yo jmentoi kin ong te don nu briu mentoi ki mlang salang he dang mi so ma ki tre kam jong i thulong tang de ngalakan he kane ka chak chasin ka pot ha ka wei ka pot tang de malumala ki mi yo jmentoi kam dei kum ta nama kita ki kam ki jam ki ba ni le man la ka si ki de panong ki ba ai jmentoi ka ba lai kum nen ai jmentoi pakje im jing ka long ka jmentoi ki wei pat kita jadi para beliau. Teng yang menang banyak dari para beliau. Hakam kom klan jongi, temuk temak. Kira jawan siapa, siapa menti. Dere. Beliau dia beliau cuma tahu kerja dia jongi para beliau. Hai yang asam, sabar ke yang asam. Hakam imlang salang, hakak distrik, hakak state, hakari. Kerja dia para beliau. Sok si penong kerja dia para beliau mentah kam long kumang dia banlong. Ngam ong barok. Kaya sok ya dan, kaya bisnis kaya anon. Kia kum ne kum tai he kam long chi mat toi hap ka je de pra brio jongi ka de ban long ha ka de ban long ka je de ka ba a je em ya ki pra brio ha ka je em ba man la ka se jongi dan ma ka tangi de ban ka de ban long ka je mat toi ya ki wei pat ka je em ki kam ke jam ka je de par ki wei ke ba ya bia de ba kan de ban a je mat toi ki wei ki de ban long ka je mat toi ki wei Bel ingin melong kaji mentoi ki wei pat. Lesing iklet. Tengah su im. Klem perkat. Pangade belong kaji mentoi ki wei. Bel Teng ingin melong kaji mentoi ki wei pat. Kita nak kena kemesim khap nap. Khap nap ki wei. Khap nap ki kemariang. Khap nap ki netai. Tabang itu kemesim khap nap. Ingin melong kaji mentoi ki wei. Hab long ki bersebon. Bel ingin melong ki ba ayo aji mentoi ki wei pat. Ingin ikjon kam ki wei pat. Upop klemen no banangkong chakis nam pra po pra nyau penyau pra po pra pop ki po ka to padang tang kendiat apa stang ka balang lo tho ka we ka chi thi charau ong yam long ka chi matoi pra brio pan long ka chi matoi pra brio pha bi i jon kam jong ki haba pi i jon kam jong ki phile banyarap eki banyarap eki te ki yo chi matoi teng ni andang labit ngi labiang Jangan adapkan kebanggaan ka. Ini isu ki wei pat. Ngami isu jon kam ki wei pat. Apa kum ta tengam long ka cuma tu. Ngam klai panyarap. Tenu pup uang ba ni de ban la i jon kam ki brio, ni de ban long ki bakloi panyarap pra brio hang ta kalong lo cuma tu ki wei pat. Kebabut. Kam long ki brio ke bakum no. Long bakloi banye. Ai cuma tu ki wei pat. Kadang kalat yang apa aja metoi ai. Padahal sampai matangam dan puan. Tapi tu kalat menyerap mentahir anau. Ya ram, aja metoi hang ne. Kata kalau ke metoi gue. Kata ngut kibriu. Ni ong parang ni bypass ki. Matangam dan puan. Saya ngatuan ke puan balai.
ngam ploi penyara biki ketu po ngam dan po kemudian tai rei ladangi don mesin ploi banyaram ngatarai ploi banyaram yaki kibriu kim aja mentoi ki wepan sing don ka begi jing long ka pasniu ba ka jing kwan mentoi la de Paulus bakoi ha ka wedi si tiu si kinong korin kanong ba si peu si tiba na ko si kinong korin no ba si peu ar pusau ba ma ba ka de ka jing kwan mentoi kibri kwan mentoi tang la de da ka la bit ka la beng ka la ki wepan ka jing bit jing biang jing ka jing don jing em jing ka jing start ka jing ka de ban long ban ka jing start ban aja mentoi tangi la de hoi klam pet la de nang kong rehab ayaka haki wepan kane kede ban don hak masem jongi ban long ban long kin sim toy ke pat maka ta ke bre ke long ke sim toy ke pan na mar ke don kane ke masem kwan kemi ik jon kam ki we ki kwa ban le tang halamar we pabuat se ki chai turu ka kam pa ngaden pendep ngam pendep bahaya ka pakan long ke sim toy babun malu mala te kam ai sim toy hak si ada bantuan kibri arab hewnger bakan do nga kita sewe wan nama kin cai tu jonga sengam tren pendem ya ketua kam ka badan pendem tengam long chu ji mentoi ya ki wepat te para mangai perlok be je ka banga ko ban ong kan ka por ka ka mat nga so ka ba la khot ye pianga la thau ye pianga la mang ye pianga la thau ye ke mlang salang hak tu kan hun fer panlong ka ji mentoi ki we bat ngi dei ban le setom kat bala palong ka ji mentoi ya ki we bante ki we banyarap ki we pambaki ke dup roy ha ka ji em maman la ka se jongki tena kan ngak pa pekut kalau ong mentan yang ni la thau ban mentoi ki we ya ki we la thau ban mentoi tingi ai baro a ngalong ji mentoi pi pro ji mentoi nga are ka phu parthai te ka phu ka pheng ka parthai ka mat yang ka phu ka pheng ke mlang salang ka phu ka pheng ka je de jangi de kata ka de ban long nama hakata korkom ka bable tengah pekut dak ba ong kom ne tongil kan mau dongong bala khot yang ni balong ka ji mentoi ya ki we pat na ta pa de ka ba ar tongni i pa ki we ki don kam to long ba kloi ban ai ta ka long ba kloi ban ya rap thik ka ba ong kam ka apostol la nong ar pheu la posan ka ba ong khamla ka ba ai ban ya ka ba priang ta ngi khon ban ton chu yo le ban yo pat ngem ai chu ki we pat ngala bu ya ka tengga tiar jaga sarang melap dan kam su abakado saka bakal long mentoi ke be su sarang hak senduk jenga ka sarang hak saka bu jenga kam dan jimentoi la ka bakam la ka ba a banyak ka ba am ban long ka mentoi ngala ong mene tolong berbawa ke briu ke ba prestom par ka babun lang bak kemen bani aja mentoi kemen ngala aja mentoi mtakasi hak ci swing da pikmila ka jonga mesim coba ban tia pin ok te menengal aj mentoi bon ba ki briu kala ka du bon ba ki briu ngaya rap yaki la ngam rap ro akren so ternat yaki la ngam la makal yaki ai ku blai ti yaki la ngam ba ngam la akan diklai phai da ka sing su te kan ki blai phai nangi ki wan changin ta jon kam jaki da ka jing so si ikan ne ki kitien bom long tamok tmak te ka ba kan yo singar ko kim yo su pala se klai phai di so se ki tim ban ba dangi kum tu briu kum ko tu ka briu na pa juala briu padan kum ko tu ka jing long te na makata yam dai balong ta te hamba ba long ka jimatoi ki we pan ko bala ong min chapang jisu to gi long ka jimatoi ki we na kaleng ka met na kaleng mesin ikini atling yam la ba pnya kala ka met mesin ya rabe ki briu na kaleng ka mesin ya rabe ki briu na kaleng ka met long ka jimatoi ki briu na kaleng ka met na kaleng ka mesin te na makata na pekut dak bang to min le ba kat bala ban long ka jing mentoi ya ki we ha kasni batep yani halum jing tep ani ki jing bon ki dong kren ulale kum ne ulale kum tai kila buat ikam ba ya bagi lale dan par ka ba ha si jing tep ndani su tep ko batep la se kimrar kimreng la se kum to ngamut ya no kali ka tang ka jing puson dan maka tongin long ba kemen le ba kala kaliya gidan ka ka tong tang sipor kata sipor jing le balong ka jing mentoi ki we pat tengah tu wakil bokil biang ipi para bangej perlok ija basrap kan ne tu alam yang ngaru ngabadon kan ne ka ministry long do pangalong ka sementoi ke kat ba ngala ka bo ublei umju kwa palat umju
mut yang ni bag palat ka bangem la ya ka bangem la rangkat ka jingkar khu ju tinga wai bedu bio e ka de ka jinglong ko wei ka jinglong pasat nat badan kam haka imlang salang ko mang omen le ka de ka jing ka de ka jingle jeni ka ba ki wei kin yo jamatai wat le ba ki wei kim yo jamatai wat le ka ba ki wei ki mong ki wei sang si kita ki kep ba te le sem la kia ta ba kat ka taru ide ka ngim le belong ka jing tin ka belong ban ka jing kar khu ba ki bru ki yo jamatai to nge de wa ble kar khu ka do ya ka ne ka si ka niam jing ne ka step sejar ngui me ble tra kan rat nak benta kan ka step me ai ka niam ni sa phang ka jing matoy jong ni ban don bat ki wei pat ki long ne nak benta ki wei pat yo nang ne ban ai jing matoy ki wei pat Blay jangi mela thawi ki eke baro nak benta ka matoy jangi mela pha Yesus Kristus nong pan em jangi lawan sing pathe ban ai matoy jangi ya lap patre wakta le eke ni kata tang bangen bio matoy ai ka sing em jangi wei pai wei nado ikhulung hadu krang ba bakan ka sing em jangi kalong ka matoy ki wei ha sing malaka se ba de kata ngen ai nam me blay ai nam ya ka akor ka borom ka jelong breman breu jungi ngi pa ni kile da ukris utrai jungi amen ka borom hok pa baro khon bar musim bukhoj kumba ka long ka bana kong ka bijum ta bar bara bor junam la junam amen apa ban ai pi ka jigar khod ka bor ki tier ba bleu ai ngang kar khoi pi utrai udon ringkat bat pi da ka jigar khu jo blei badan bo baro ukpa bar khon bar musim bukhoj un kar khu ka do ai pi Tungnya lek sok cakap jangan pelong kajiman to ya ki wei pat. Kublai kur ku yipi yang